Kaning rig All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan ni jana kimat bakong san jong ka khubor. Sedang biang ka jing tes kelum yaki passenger hakikat lingsun hadali nadu nin kesngi hadien makladon ka jing kiu biang ki nongpang COVID-19 hakikat tu kat nitili ki jela jong kari. Gloy ka Meghalaya ban nitrilang baka Bangladesh ha ka ban seng shu yaki lat kentiu ya ka yok ka kon ong usembut menteri rang bak Meghalaya ubak Preston Tunsong. Bat rai katanat railway ban khang no iki lat charge mobile ha ki rel ha ka por menmit. Ki khubor babnya. Hakikat lingsun jong kanong ba Delhi ya baro kinong wan da ki lingsun nga ki jela ki ba ka jingpang COVID-19 kanang kiu la sedang ban le ya ka tes kelum ya baro nadu nin kesngi ha ka ba ki passenger ya ki bala sham be ki don yu khnyang jingpang coronavirus ha ka jingle ka tes kin hab ban shong pun kerpang kat ba kum ki kendon ki bala bu da ka tnat ka kot ke kya jong kari India. Ya ka jing ai da wai tika ya dan COVID-19 hari India la pli bat ai lat ya baro kinong snong ki bela kenjo sau pusan snem karta shaning nadu mentaka sngi klem da ken la ki bela don lepa ya kinu ki jing pang ni em baro ki brio ya ki bela ha haswa ka sitrik jung klalang kot khat ndai spa nyo ki la ban register la die lemba ka Kowin app kenang bakin yo jing tepan halor ka sngi baka jaka bakin shim ya ka da wai tika ki pat ba ki la ru ban le register la di ha kanu ka jaka ai tika COVID-19 ka ba jan pam hadien ka lai beje jan miet da ka bara rengkat ya ki kot pen itu ki badan kam na ka benta jong ki ha ka wai pat aliang pala nriu klur lai pulak tali ki tika COVID-19 la de ban ai ha kari India kat hadu menta katanat ka koi ka khia jong kari ke thu bah kini ki arp sa kunta ki belala palat khat khandai lak sa pho hajar ngot ki brio ki ra yo ya kani da wai tika ya da na ka jing pang COVID-19 da ka jing chmu ban penslur ya ki pat ba ban wan shakmat pat pha ai tika ya la di ban ya da na u COVID-19 u DHSMI u Dr. Amanwar la pentim bala da ubrio bala yo ya kani ketika ya da usakta hadien ha coronavirus ka bor jong kunyang jingpang kala telat no habak burung ha ka met jong ta ubriu u Dr. Amanwar u bala dep ban aitika ya la die na ka COVID-19 ula ong ba u ya da ka jing singan ha ba ula deng ye ki jing dak mut bat bala le lut ya baro kilat ya da ki bedan kam shu ula ong ru ba umu kunyang jingpang ru ula ban keladur bat nang klan henrei ki pat ba hi ki long ki bakam klan Usembut Menteri Rang Bak Meghalaya ubak Preston Tunsong ula ong ba ka jela Meghalaya kalong bakloi ban penbahai ye ki jingi telok bat kari bemarjan kata kari Bangladesh bat ka khmi shakmat ban yo seng susu ikilat kenti ye ki yo kakon ki bakentup ye kilan custom station bat ki border hat haba ajin kiran ha ka program ka lakot penong da ka assistant high commission jong kari Bangladesh Guwahati ha ka jing rakhi ka jubilee siar ka jing yo lai lui kari Bangladesh ka balong ru ka national day jong ka ha Asian conference Shillong uba tunsong ulay thu ba ka jing trei ban shna ye ka surok Shillong ka mabil kadang susdang bat balak milinti ba an pendap pura ye ka ha ki lai snem uba tunsong ulapan pau ye ka jing sos kem ba ka ni ka surok kan kenti ki kam khayi ha pedang ka Bangladesh bat ka jela Meghalaya ulat ka jela Meghalaya ulapan bena ya ka khat arteri uye yong kum ka sngi shuti pat ba habaro ki district jong ka Garo Hills na ka benta ka election ban jet nong mikmat cha ka Garo Hills Autonomous District Council ka ba ka sngi thap vote kan long ha ka khat arteri uye yong arjar arpuwei kinong tre ki batre sha ki wei pat ki district ka jela ki bade kinong thap vote jong ka Garo Hills Autonomous District Council kila aban yo shim shuti kerpang ha ka te sngi baro kinong thap vote sha ka GHADC ki batre ha ki karkhana ni kinu ki jaka tre kam ki bahap ha ki kendon jong ka NI Act khat praspa prapuwe ki bakan thop ru ikinong tre hidukan yakinong belasngi
bat kum juru ikitu ki betre sabar ke konstituensi ki don hok ban sya ot tulop na ka benta ka te ngi ka balapan bena syuti kani ka kubor kawan sepi na ka All India Radio Shillong. Laitili kijing mliin bangi baro ngide ban buat perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat sentur. Penjenga iwe na iwe pan. Habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat beta bahaya kakmat bat le kita bonsin. Tung ini trelang banile persya ya kijing pang COVID-19. Kani gede ka All India Radio Shillong mentang ini pai biang syaki kubor ke berangsa. Kum kesin jam ban khanglat. Bat yadana ke jing pluding hakirel katanat Indian Railways kalarai ban khangno yaki nongsong rel ban pendan kami ki mobile charging station hapo rel nadu kapor khatoi biji men miet hadu san biji men stem ka Western Railway kalala pentre kami kini kesin jam da ka bakala otno ya ka boarding ka balet chikini ki jaka charge mobile nadu kapor khatoi biji men miet hadu san biji men stem nadu ka khatru terik ulber mentau snem UCPRO jongka Southern Railway ubi guganesan ulaong ba kani ka hukum kam desu obat mai hanrei ka jing ban biang yaki hukum kibala penmi menway da ka Railway Board Commissioner and Secretary jongka Sarkar Meghalaya General Administration Department upentip babaro ki office sarkar ki kashari bat ki jaka puli ki bahab ha East Khasils District kin yo syuti haka khat atri uyong nagadaw jong kasat sukdan sim kanang ban kene re gajing erap sigipat ba haka liang gajing aju sumar ba gajing selong na ka benta ki bri ki badan jingta haka bor perkhat ka wakta ya gajing ko jingkya lapli ya ka district counseling center hapo ka district mental health program ha Ampati Civil Hospital ka baha Southwest Garo Hills District haba ajing kran gajing elang pli u Deputy Commissioner jong Southwest Garo Hills UCH Ramkrishna Chituri uloong ba gajing erap babahatam na kabenta gajing ko jingkya jong bor perkhat kadai gajing selok ha ka ba ulapan paw gajing smokman ban yo pli ya kani gajaka ajing selok ni ka counseling center kaban long gajing erap ka kraw yakipat ba na kani district haba ajing mut yaki kimi kikpa bakin shim ni gisin jam bante ala kambat shim kya ka jingkit le yak ai ka baki khon jong ki pet baki le leng ba ka internet udc ula kuntu yaki bakin kimi bat khanglat ela ki khon ban pet yaki nu gi dor ni ki jingtep ki bala ban kta yaka bor perkhat ka badang long ka jong ki khon ka ban lam sa ka jingjat jong ka kom perkhat bat ka jinglong ka jong ki haka jila Assam ka badang hap banya chaprang haka waipat ka benta jong ka election jit nong mikmat sa ka dorbar thawaan ki jing pen kre ki badan kambaro ladap ban penbiang na ka benta ka kenti ka baar jong ka nik election ka banlong menta ka singi ka election commission jong ka India kala rai ban pentri kamlang bat ki kor verifiable paper audit trail ni VVPAT rengkat bagi kor EVM habaro ki jaka tap vote kanang ba ka jingjit jung ki pat ba yala kinong mikmat kan long hakar kom ko basai ha ka ba kinong tap vote kin la ban pendi kina ba ka vote ka bagi ai kan let tik sha u ni ka kartong bagi tmu ha ka ni ka kenti ka ba ar jong ka election ka ba mentau snam ha Assam ki kartong ki ba ap khmi ka rai jung ki pat ba ki dan lai spa sa pusan ngun ki bakan thup ya at remote ki ganthai na ki live kondai tili ki assembly constituency ki badan hakeleng ki khatlai tili ki district jong ka jila Assam uhedo ki sipai babat ya kakadan Army Chief General UMM Naravani ulaong bat pentikina bakari India kam sumdu wat si inchiru ka khandau jong ka ha ka jinge pen ibor ka bala ja ba ki sipai China ka bala ni sibnai ha ka phangmi ngi jong ka Ladakh uni he sipai ulaong ba nadu ba ka jingi sange pen ibor kabala sedang nadu benai belala ka jingsuk kalawan pai ha ka tiga than u General Naravani ulay thu ba hadien ka kenti ka khandai jong ki jingi kren pen bet hapdeng ki ko commander jong ki sipai Indian Army jong ka India bat ki sipai People's Liberation Army jong ka China kilay menjur ban sange ka jingi pen ibor ha ki jaka bakia tungkhu bat menta kathan ka bahap ha line of actual control ni LAC kladan ha pedeng ka songsuk songsngan
Haswaban penkut iko kubor kimat bakongsan sa sisin pan. Sedang biang kejing tes kelum igi passenger hagi kat lingsun hadali na dun kesingi hadian bakaladon kejing kiu biang kejing pang COVID-19 hagi kat tukat ni tili ki jelajong kari. Kloy ke Meghalaya bani trelang baka Bangladesh ka ban seng susu ikilat kentiu ke yok kakon ong usembut menteri rang baka Meghalaya ubak Preston Tun Song. Bat rai ke tenat railway ban khang no iki lat charge mobile hagi rel hakapor menit. Kat tu ni ke kubor lakut ke belawan sepi nak All India Radio Shalom.